आ गया हमारा star. Ka kmie jong u Steve Jyrwa, ka Kong Bibi Jyrwa, ka kyrpad ïa i paidbah baroh jong ka jylla Meghalaya ban kyrchan lem ïa u Steve ba u mynne u wan ha ka top 6, ha kaba ki dang ïakhun mynne baroh ki man ïakhun ki en haduh 10 ngut, bad la Meghalaya dei tad u Steve Sohmen uba en ha kane ka kyrdan. Ka kmie ka la ïathuh ba bun ki man shah weng noh bad shin mynne u Steve u dang neh ha kane ka jong ïakhun ïakop chat kaba la pynlong ha nongbah Bombay. Ka la ïathuh ba mynne ka en rat ha ka tei jong ka kmie ne ha i nongbichar ba un jop ban rung ha kata ka top 6. Baroh ka en ha ka tei jong ki paidbah da kaba kin thep da ka vote jylla mynne ka sngi, jylla ka por 8 baje haduh 12 baje. Ka kmie Steve ka la kyrpad ïa baroh ki paidbah jong ka jylla Meghalaya ban kyrchan lem da kaba thep ïa ka vote ha ka kyrteng jong u Steve. Mynne u Steve Jyrwa u la en hapoh top 6. Te ki dang ïakhun mynne baroh bynta ïa u chuki top 6. Ki dang en na rit 10 ngut. Te ki dang ïakhun bynta ïa une chuki top 6 na u Steve. Jylla ba u dei rung hangne hapoh India Best Dancer top 12. Te ki la sdang ban ïakhun ïa ta top 6. Te shin mynne ruh u Steve Sohmen u dang neh hapoh top 6. Te iwei iwei na rit ki en long ki da duna ki marks, ki da duna ki jong point ïa ta u shah weng noh la te top 6. Jop rung noh da uwei. Da u tet u Steve Sohmen jylla ba u sdang haduh mynne u jop beit full marks. Ki comment baroh la ki judge baroh u jop bha. Te u dang neh haduh shin mynne ruh u dang neh hapoh top 6. Te mynne ka en rat ha ka tei jong nga ne, jong u Steve ne, jong i judge. Ki la en beit ha ka tei ki paidbah. Ki bad i kynmen, i man ha chung man ha sem ki paidbah baroh kawei ka jylla jong nga, jong chi kan. Ki hap vote mynne, jylla mynne sngi la sdang vote. Jylla. Ïa ki bym pat tip, phi lah ban download sha u app Sony Lite na u Play Store ban vote sha u Steve Jyrwa. Te sa peit hangne mo.